kane ka lam. Te ngi dei ban ïaroh ban sngewnguh beit ïa U Blei namar ba u ai sha ïa ngi kane ka lam ban ïaroh ïa u, ban sngewnguh ïa u lyngba i kpa mynsiem jong ngi. To ngin ïa thap kti jam da ki nongïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Te mynta ngi la don hangne arngut, te ngi khot ruh sa iwei, te kumba i kpa mynsiem i la ong tang lai ngut, namar ka por ka la miet ka dum kloi, te arngut la don, te nga khot nga wer sa iwei. Te tang lai ngut, kito. Te Bah Son Namari, te ha nga baroh. La lai sha Sehjan, la long kumba lai taïew. Kato kaba nga ai jingphah ïa phi ïa ka jingkren ka jong U Trai Jisu ïa nga na ka dur pau ko Eucharist. Bad ki dak, ar ki dak U Trai pynpaw na Eucharist. Mar ïa nangne nga sngewthuh ïa ki bor jong ka jingdum ba ngin sa trei. Ban poi ïa shisha lai taïew ki mynsiem bymman ki thombor ki hiar thymmai ïa ïing sem. Bad ngam shu poi sha shen shuh, bad la jop noh da ka kyrteng jong U Trai Jisu, ïaroh ïa U Trai. Te hynrei mynta nga pyrshang ban wan biang shane. Te u Kyrwit Sylliang Ding, i kpa mynsiem ïa ka duk ka tiew la pynrwai ïa kane ka kti jong nga. Ngam shu ïoh ka Ñiang Ding ha ka met jong nga, nga ïohi ki briew ki mih ka Ñiang Ding, ngam shu ïoh. U mih nangne na poh kti dew. Ka jingtyrha u Ñiang Ding u long tyrha u ka ding. Sut sat u ka ding. Te tiew tam nga dei u briew ba shu smat, shu ïeit ïa U Trai ban dang jynjar ban praise worship. Te nga ong ba dei u Soitan um ai na ka wah ne um beit u Ñiang Ding na Palabong. Ka wan sdang na kti dew, beit na kti dew. Khnang ba ym lah shuh ban dang jynjar ban rwai ïa U Trai. Ba shu ne ha kata. Te tiew tam ngam lah shuh ban dei ei. Te ïa ka jingmut, ka taïew kaba khatduh, ka sngi Palei jong ka taïew kaba khatduh jong u bnai July. Por 7 baje mynmiet. Ka don ka jingjia kaba phylla bha kaba ngam artatien shuh. Ba wat ka jia, haba nyngkong ngam shu shaniah, hynrei kaba lai ka, ha man hadien nga shaniah. Te 7 baje janmiet ka sngi Palei jong ka taïew kaba lai jong ka bnai July. Nga ong ïa u khun ïa ai bam syiar, nga ong ïa u khun namar ba kane ka kti jong nga ka la pynlong kum ka bor. Nang shu te. Ïa lam u khun ngan batai ka ai bam syiar. La mih nangta ka dei ba slap bneng. Te na la wan ta u khun la rung shapoh. La rung shapoh. Te nga bud ha ding jong u khun. La phra snem la tu anja ka ñiew la wan jingshah hangne ba jingshah. Nga bud ha ding te nga kynmaw peit sha lum. Namar nga ïam nga sngewsih ba sha ïew ngam ïoh shuh ban worship ban don jingdon ïa U Trai. Ka mynsiem jong nga sha ka kyrhong Trai namar ngan don jingdon ïa U Trai ngam ïoh Trai. Ka mynsiem jong nga sha ka mynsiem ban worship ïa U Trai. Ka kti jong nga ban don jingdon long shuh U Trai. Nga sha ïam tang u. Nga bud u khun na khmat u rong ïing. Te nga ïeng tang u phyllaw. Kumno kumno nga peit sha shapoh u ïing. Nga peit shapoh u ïing. Wan paw U Jisu ha Eucharist. Kane ka ba stem ka long kumne. Ka paw ka ïing. Da ka paw kumta ka wan nangta hadien. Ka nang wan nang heh, nang heh, nang heh, nang heh. Ka jingphyrnai ïa ka jingstem jong nga kaba palat ïa ka jingshemphang bynriew. Bad ka slap mok kumto. Te nga shu peit nga la long ba shock, nga shu peit nga la long, nga shu peit nga la long ba bieit. Nga shu peit ba bieit, ba pyrkhat te. Te ka nang heh, nang heh. Ka ïing jong ngi lei kam pat ka ïing kaba long radbah, ka ïing kiwei ma shu long ïing ïing paidbah. Te ngam lah mutdur. Da hadien nang rit nang rit suki suki ka jah, ka rit kam ki sha sut ka rit sha dien. Jah ka jah. Ka slap mok kumto. Tang ba kane ka kjat, kane ka kjat kaba shibat ki paw mynsiem te kam don da. Te phna ka shlong long don, shlong tang ka parun. Te hangta nga ngoh, nga poi ïing, nga shu ïathuh khana ïa ïing, namar ba nga sngewtynnat ïa pip. Te nga pyrkhat ïa lade ma marei nga, lehse ngam shaniah ma tu kali nga mutdur ma nga ïa ka Eucharist. Em ngam ju mutdur, hato ngan pyrkhat, em ngam ju pyrkhat, oi, ngam ju karu shisha ïa. Te nga pyrkhat sa ma marei ong lehse kumta shi mutdur ngam don, shi kynmaw ngam don, shi pyrkhat ngam don. Te ngam lah pyrkhat shuh de nga lei katu. Hato ngan ïohi ruma ngan phohsniew, Ngan nud ma, ba sniew kumno, ba ngan mih la san syiar te ba to khun. Te ka long pla, nga shu sngap, te la sngap marwei te. Te kum shu te nga shah suk ka kti kum lei lei shuh, ba la shan nga slap ka por 7 baje nga khie, ka pait phur kane ka kti, ka mih ksuid kumba shi shamat ei ei nga ne nga ka kti em, ka la thep kane ka kti, nga trai nga ngeit te nga wan paw, nga wan shoh ïa nga trai, nga wan shoh, ku jam ïa shoh ïa ka kti jong nga trai. Namar ka met jong nga na khlieh haduh khumdong sha liang kamon, la long kum katu ka jaiñ kaba wah, kper, ki dieng kper, ki kper. Te sa na kti mynta sha liang kamon. Nga dei shu sa kti ka liang, u Trai u i kata ma, te nga la lyngngoh kai. Ong Trai nga ïa ka jingim, nga shu hun ïa nga ong Trai, me lah ban paw nga ka dur kum Abel. Me lah ban paw nga ka dur kum briew. Me lah ban shoh ïa nga ban paw khmat jong nga ha ka dur pla u kpu. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Te i, ka jingkyntu ka symboh, ka jingpyrkhat kum u briew ba la mad ïa u Trai. To ngin kynmaw barabor ngi don ha kane ka jaka ha jan jong ka duwan ngim dei ban don ka dohnud kaba sngewkhraw, namar don hangne uba kham khraw, u Jisu Khrist. Kynmaw ngi don ha kane ka jaka, kam pher lada ngi wan na kino ki university jong ka pyrthei, haba ngi ïeng ha jan jong ka duwan ngim dei ban sngewstad, namar don hangne uba kham stad, u Jisu Khrist. Kam pher kano ngi don spah, ngin weng ïa ka don spah haba ngi ïeng ha jan jong ka duwan, namar don hangne uba kham riewspah, u Jisu Khrist. Kynmaw ngim dei ban ïeng ha ka dohnud sarong khamtam ba ngi ïeng ha jan u Trai. Kynmaw ngim dei ban klet ba ngi im ha ka jingïeit jong u Trai Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Nga sngew ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Trai Jisu. Ïaroh ïa u Trai Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Nga ïoh ban mane ba worship ïa u Trai. Ïoh ban mane ïa u Trai. Praise God, Trai. Uba u Trai Jisu u don kaei re kaei ka plan ïa phi. Namar ka jingïohi paw ka jong phi ïa u Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid, sa puson bha, lehse u Trai u don kaei re kaei ka plan ïa phi. Namar ba phi dang shu ngeit ba u Jisu u don ha ka Eukharist, hynrei phim pat ïoh bam pat ïa ka met ka jong u Trai. Te lehse u Trai u don ka plan ïa phi, sa puson bha, namar u Trai u ïeit ïa phi, u kwah ban pyndonkam ïa phi. Te sa puson bha, u Trai un sa khot ïa phi, un sa wer ïa phi. Aïu kaba u Trai un sa pyndonkam ïa phi. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Nga khot ïa i mei, i mei ruh wan shakhmat, ïathuh ïa ka kyrteng ka jong phi, ka shnong jong phi, parish jong phi, lada phi dei Katholik, ïathuh parish, lada phim dei Katholik, ïathuh ïa ka shnong, kyrteng ka jait jong phi, ïathuh ki kam phylla ïa u Trai u leh, haba phi wan ha kane ka syntar jingduwai. Ka Sopia Nari, ka jait Rani, nga dei parish Sopia. Te kaba nyngkong nga don pang liver. Nga don pang liver, te nga la test u san sien, san tylli ki jingtest. Nga la leit pyni ha i doktor, te i doktor ïa nga i la ong, une u liver jong phi u sop khlaiñ bad u don u khñiang ha u liver. Te la nangta u ong ïa nga ki leit test ha kane, ha ka hospital hapoh Sibir. Ki leit ha ka sngi Thohdieng. Te nga la leit ha ka sngi Thohdieng, nga la leit test. Nga la wan mynta sa wan ha ka sngi Saitjaiñ ban duwai hangne. Te nga la wan duwai hangne, nga la ong beit ïa U Trai, ko Trai, lada me long nga aiti ha me bad nga shaniah ha me. Lada me long, lada me mon ïa nga, hynrei me lah ban pynkoit ïa nga, bad me lah ruh ban buang ïa kine ki khñiang ba don ha une u liver jong nga. Mynta nga la leit wan sha ïing, nga la leit wan sha ïing, hynrei ka la sdang ban jia ïa kita ki jingpang. La mynta nga la dep test, nga la leit pyni biang ha i doktor, te u doktor u la ong une u khñiang um don shuh, u la jah. La mynta nga la leit wan sha ïing, nga la leit wan sha ïing, nga la dap tang shi taïew, don ta jingpang ha u ryndang, ka tyrha u ryndang ngam lah ban ring ban dih um. Hynrei nga la dih dawai ruh, ong kumno mynta nga la shu dep dih ka dawai. Nga da ong kumno kumno, nga ong ngan leit biang hapoh Ñiewmer. Nga sa wan biang hangne ha ka sngi pdiang lain ban duwai. Te ki nongpynduwai ïa nga ki la ong, ki leit doktor noh bad leit shim dawai. Te u ong leit test, ym long ban ïeh. Te la mynta nga la leit wan phai sha ïing. Nga la wan leit phai sha ïing nga la ong, ko Trai, ngan rat lada me mon ym don kaba eh ha khmat jong me. Nga shaniah tang ha me bad nga aiti ha me. Hynrei dep mynta dap shi taïew uta u ryngkang jong nga u la jem jai bad nga la dih tang kane ka um ba nga dih nangne. Tang kata. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Jisu. Blei shibun U Jisu. Blei shibun U Jisu. Blei shibun U Jisu. Ka liang jong i mei, i la dem beit ha khmat jong U Trai, i la ong lada ka long ka mon. Kane ka dei ka jingshisha. Lada phi dem bad phi ai ha ka mon ka jong U Trai, U Trai un sa pynkhuid. Te ka dei ka jingshisha kaba i longkmie i ïeng ban sakhi ïa U Trai, namar baroh ka long kaba lah. Ym don, don ki doktor kim lah, hynrei U Blei jong ngi ba don ha Eucharist bakhuid, lada phi ngeit shisha, lada phi ngeit shisha, phi aiti shisha, met bad mynsiem jingshaniah ha u, ma u un sa pynkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Elias Mawlong. Te sa poi sha parish dei na parish Mawpat. Te nga wan ne ban ïeng ban ai sakhi. Kata i khun jong nga. Namar i don jingpang ha, don jingthlie hapoh ka snam. Te naduh nang kit i la pang ïa ka jingpang. Te ngi la shim dawai, dawai ha Nazareth ngi. Te ki ong ba don jingthlie hapoh ha. Te dawai, dawai tu. Te ngi jemren, te ngi leit. Shu sha Nongkrem, Nongkrem ruh ai dawai tu. Ni te tu la jem tu. Ni jemren ba hap ka ba shna ba ban operation te di ban ni na leit shim dawai. Abu ka hapoh Children Hospital na leit. Itu na shim dawai, shim dawai, shim snem, snem ni. Itu ri ko kuta, itu ni ko la jam. Da dawai te ha shna tu. Jadi ba wan pat dawai shane, wan sita ni tu, wan na 2000. Sita kena ni, aja shuwa lockdown tu. Wan tu, wan ni, shim dawai, dawai ni na ni. Te ati tu aja lai pat. Te shim dawai te shim grim te i phah. Test ni tu. Te ki ong hap shna i tu man lok. Jen da dawai. Te la leit te report te khun ha school tu te. Shna tu te. Te la jan exam tu ngi kin leit shuwa ngi te ngi sa leit ha ka por. Te hadien ba ngi leit pynbiang tu ka sla i ban shna tu. Te hadien ba tu ngi shin. Te don ka phone na po. Te Ganesh Das. Te phone te ko la leit shna lo tu ba. Ba nga ba. Te wan shane. Hapoh ka 9 tarik tu ri bnai ba san. Te ki phah wan te ngi leit, ngi leit te ngi leit ngi la shim slip ngi la ap tu doktor te. Ngi la test ngi, test te, ngi la kam te hap leit sha Chennai. Ngi shna tu ba thiew ha. Te ngi shim dawai ngi la test te doktor ngi shna ko ko kam shna ngi. Ngi la shna te ajan ngi te ka kam ba dang shu ong ka por. Te ngi la tu ngi leit ïa sha ngi klim ngi. Ngi pat test ngi klim bnai ba. Bnai ba san, bnai ba san te. Ngi leit test tu te la test ngi tu te ka echo test. Te ngi tu te tu ngi test te ngi doktor. Doktor tu te ba kham rim tu te. Test tu ngi ba la normal, te kam tang ban support ïa. Tang kata hi. Ngi sngew ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Jisu. Don burom ïa u Jisu. Don burom ïa u Jisu. Khublei shibun ïa u Jisu. Khublei shibun ïa u Jisu. Nga kwah kylli bha ïa phi namar kam long shai mo. I khun jong phi i Panghang. Te phi la wan hangne ban duwai na bynta jong i. Phi la wan katno taïew hangne, u snem aïu phi kut kumno? Shuwa wan te nga snem 2017 ne 2018 tai. Nga wan la pyndep ne khyndai sien. La pyndep khyndai sien novena na bynta ki khun jong phi. Te tu ngi la pep noh ke wan student. Te don pat iwei ba party de khadduh te wan tu te tu bu tu ne. Te itu nang te nang te. Te ka mut hadien ba phi la wan novena ne, phi la wan ban duwai na bynta ki khun jong phi, phi la leit ban phah test, phi la leit sha Chennai. Tang ha Lawmali. Tang ha Lawmali. Te ka mut ki lab ba ym don shuh, i la jem. Ïaroh ïa u Trai. Ngi ïa thap ti kam ba jong u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Haleluya. Ïa phi la ïohsngew ka sakhi jong u kpa na ka bynta kawei ka khun jong i ba pang hat, ha thli ka ki hat mo. Te la hap ban operation, hap ban sumar. Hynrei ka jingngeit jong u kpa, kumba ngeit kito kiba rah ïa uto ba ïaid shiliang ban pynhap, ban leit ïa ka tnum ban pynhap na jrong shapoh. U Jisu u khlem ong ïa ka jingngeit jong uto ba pang, hynrei u ong ïa ka jingngeit jong kito kiba rah. Ïa ka jingngeit jong u kpa la pynkoit ïa ki khun. Te ma ngi ruh ngin pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ha u Jisu. Ba u Jisu hi u lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. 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 Ïaroh jam. Ki kam ba jong u Trai. Ïaroh jam. Ki kam ba jong u Trai. Ïaroh jam. Ki kam ba jong u Trai.